Ka jinge pule ya ka kitab jing pau ka wei hadin ka wei kelenong ni ai khublei bat ngi plyang sung phaya phi baro ha ka katang uji sukris shagani ka channel Kasi Gospel Media. Ka jingye puli ya ka kitab jingpen pau ka wei hadin ka wei ka lenong. Menta kamat ka bangini puli ka dei shapang ka turoi ka bah nyo. Ngakwa ban pengkemau biang sa hisin ba uyones ha ka jing yo itu pau ka jong u yo i ya ki nyo ki angel. Ba la ai ru haki nyo ki turoi jingpen pau ka lenong bapra ka dekot ka baar. Ini ki nyo teli ki turoi ki turoi ki thau ya ki jingele ki jingja ki badai banja ha ka history jong kani ka perthai ka turoi ka bankong hadu ka turoi ka basau ka thau pharshi ya ka history ka jingklon jong ka himarom ka ba shaphang samni Western Roman Empire kum ka jimpgamau sa isin ya kani ke jingi tulupa shaphang ka turoi ka bankong balakran ha ka kitab jimpapau klonom bapra ka dekhot ka banyo lapendap ha ka jai benriu Ostrogoths ha ka jingilam jong u alarik ki balayale ya ka Rome phang samni Western Roman Empire hapdeng ki snam sauspa pra hadu sauspa shipo edi ya kani ke jingi tulupa ka badai shaphang ka turoi ka baar jimpempau kelenom bapra ka dekot ka bapra bat ka bakhandai lapendap ha ka jat benriu Vandals ha ka jingilam jong ugai serik ki balayale ya ka Rome phang sapngi hapdeng ki snam sauspa laipu khandai hadu sauspa nyopusan edi ya kani ka jingi thulupa shaphang ka turoi ka balai ngakwa ban pekemau biang sihisin na ka kitab jimpempau kelenom bapra ka dekot ka bashipo bat kaba khatway lapendap ha ka jaj benri Hans ha ka jingilam jong u Attila ki balayele ya ka Rome phang sapni ha preng kisnam sauspa sanpo ar edi terter ya kani ka jingi tulpa shaphang ka turoi ka basau jingpempau klenom bapra ka dekhat bakat ar bat ka bakhalai lapendap ha ka jaj benri Heruli ha ka jingilam jong u Adoacer ki balayele ya ka Rome phang sapni hapdeng gisnam sauspa nyopo henriu edi katuroi kapasan bat katuroi kabanriu kade ka phashi ka bakran shaphang ka jingklon jong ka himarum ka ba shaphang mingi Eastern Roman Empire kum ka jingpengkama biang saisien ya ka ka bang ladap bani puli ya ka ni ka jingi tulpa shaphang ka turoi ka basan balakran ha ka kitab jingpepau klenom bakhandai ka dekot ka bankong hadu ka bakhatway lapendap ha ka jingmi jong ka niam muslim bat kham tam ki jingele ki baladep ye tulpa hadu kumba san banai lani hispa san posnam ki blaja nadu ujulai arpho nyo turek sheja aspa khnai khundai hadu ujulai arpho nyo turek sheja sospa saupo khundai kani kalade ka po jong ka jingile wa khlam sange apdeng kinong Turkey ki tots ki bangi ong aktinaway ki balong ki muslim bat ki blaile ya ka Rome ka ba shaphang mingi ya kani ka jingi tulupa pat shaphang ka turoi ka banriu na ka kitab jingpapau kalanong ka bakhandai ka dekhat ka bakhalai terter lapendap ha ka jingmi jong ki sao kinong rem jong ka bor sultan kini kinong senshar ki bangi ong haktin way sultanis ki kentop jaka Aleppo Iconium Damascus bat Baghdad hon lapendap ya kani ba kumnoru kiele ya karum kabade shaphang mingi ya ka hima Ottoman jong ki tots la seng hau July apunyo torek sheja sospa sopnai kani ka hima klane laispa khnai puisnam bat khasan singi kumbalai thulpa jingpempau klenom bakhandai ke dekha bakhasan hangni lei thulpa shaphang ka jile bat ka jingpenjot ya ka himarum ka ba shaphang mingi da ki muslim ki balong kino arab kini kila wat ban pengkela muslim da ka ba jubor bat ka jingpenting ya kumba ar benta na ki lai benta ki Pakistan ha Afrika bat Asia
hoi ka Bible kaladap Quran phashi halor kani ngam don kam ban batai biang namar bang ladep banya puli menta ngin ya puli shaphang ka turoi ka bahnyo jimpa pau kalanom bakat we ke dekat bakat san bat u angel u bahnyo ulap pen sawa bat kilalong kiktin bajam habneng ki baong kata kahima kajong kaperthai kalajalong kajong utrai jongi bat u Chris jong u de usan syar ken chai ki bam jukut hoi kani kedi kaya jong kajing bisa tokit benya nadu usnam syaja praspa saw pho saw ye ki brio jong blay la bishar tokit benya investigative judgment ba ong haktin no way bat kan ye peteng hadu ka jingwan asin u Jesus ni ka jing sansyar ka jong u kum usim kisim ha kani ka parthai shaphang kani ka syaja praspa saw pho saw nyeladep benya puli ka bakran na ka kitab u Daniel kalano ba pra ka dekha bakasaw kaba deru kani kaspasnem ba u Jesus kum urang ba lengdo urong hakajaka kentang tam uya sait na kapetai ki briu jong u hakmat u blei bokpa kita ken ki belangit ha u bat ki belak priang ya ka jing shisha jong u jing pempau klenom bakat we ke dekat bakat pra ka Bible kong ti kilakhi bitalep kita ki kenja benrio nadu kaspasnem syeja praspa sapupra Kladon kajing yakhi kabangi ong haktin noy revolution hakathan Europe barok kowe kajing yakhi na kabenta kababhai kabasniu long ba kibaman kidan kajing yakan at kabashirkai ka Bible kong ba kilakhi bitalap kita kikinja benriu bat kata kajing bitar jomi kalaja kani kajing bitar jomi kalaja kathau yakinyo tuli ki klam ya kaba ublay unsa the akisngi ki bakhadu shwa ka jingwan asin u Jesus Christ balakran ka kitab jingpampau kalanong ka bakhatsan ka dekhat ka bankong terter bat ka Bible ka ong ruk shushu ban penjot no ye kita ki ba penjot ya ka perthai hot kani ka de kapor ha ka jingwan asin Jesus Christ ha ka bawai no jo ka perthai hadin ka syajasnam bakandon ka jingbishar berkata ka jingbishar kalong bansa ainong ya ki bamman baro jingpau klanong ka barpau ka dekhat ka basaw bat ngalay i ki khet badon ki blasang halor jongki balaai ka jingbishar haki ka kitab jingpau klanong bakhatwe ka dekhat ka bakhat pra ka Bible ka ong te kilakhi pitalap kita ki kinjam rio berkata ka jingbitar jami kalaja bat ka Bible ka ong shishu berkata kaya berbishar ya ki nong nyap Nengkong Petros kalonong basaw ko dekot pakanyo na bakata kaya kalaja ya kaban sedang kajing bishar hakayin ka jong blay Henry kelas sedang nengkong hangi kay kaban long kabakut jong kitay kibam kongo ika gospel ublay kadi kaya nadu usnam syajar praspa saw kajengput ya katuroy kaba hinyo ba Jesus Christ urong hakajaka kentang tam bar kajing bishar Tokit benia habneng kanang ya syashat menta berkata kalong ya kibriu ki jongblay ki balayam jing pempau kalonong bakat we ke dekat ke bakat pra ka Bible ka ong syushu berkata kaya bambishar ikinungyap baban ay ya kanong hakisyakri jongmi bat terter ka Bible ka ong kita ki basyupting ya ka keteng jongmi hoi ka jing bishar tokit benia kanang ya menta syashat habneng ublay ulap pengkrek lupa la kabainong nyala ki jong kibrio Matius kalanong baapsan ka dekat ka balai besaw ya ka ba u Jesus Christ ulat Quran halor kani kabenta bah ka bakut kita ki ikibaro un soong ye gini kingtin tawan pi ya ki balak kerku jong ukpa jonga toyo ya ka hima ya ka balak pengkrek ken yak pi na mendang long ka perthai jing pampau kalanong bakat we ka dekat bakat khnai Tila pli ke tempul ublay habneng bat layu iya ke senduk ke jutang jong u hakata ke tempul jong u habakran syapang ke senduk ke jutang hapo ke senduk ke jutang kidan ki shpo tli ki kum jong blay ha kaba urang ba lengdo shisin shisnam hakmat ublay uyasat na kamta kapap kasang
kajingle baman jongki khun Israel baro ba on pungkhoj kani di kasngi ba ubleru ubishar totip habau Yohanes uyei ya ka senduk ke jutang ha ka tempel jong ublei uyei ya Jesus Christ kum orang ba lengdo ya ka banga sekran khniat ha ni kapor ba uyasa ya laki jong Gabriel hakmat ublei bokpa hon Yohanes tang bau yoi ya ka senduk ke jutang habneng uyoi ru saya ka duan thang ubi balakran kitab jing pau kelenong bepra ka dekat ka balai bat basau bat uyoi ru sa ki nyo teli ki ding penyang syarak jing pau kelenong basau ka dekat ka basan kumba pi ha ka ni kadur Henry ke ka banga kwa ban ong ha ka testament ka bathmai ya ka bala tho Hebrew kelenong bepra ka dekat ka basan ki basyakri niam ya kadur ka serngeu kita ki bakenja beneng kumbala maham ya Moses oblei ha ka baun sa thau ya kata ka tabernacle ka bamut kata ka yingjan ka badan ya kini ki jingbu jingsat ki nyotuli kini penyang syarang ka dewan thang ubi ka mi badan ukpu pen i nang ta ka senduk jutang bat kumtar terter kini kidi ki ba oblei ulap pen i Moses syuab untau bat oblei uda ongru ya Moses to sumar wang ba mentau ye ki bro karbakum kata kanuksa ya kabala peni hami ha uta ulum kadon kadur ka basisya habneng ba Moses uyei ha kajing itu pau bat usna thik bat nadu kita ki por ki don kilungdo niam ki bapendap ya kan niam kerkom lamekut ha kajing yap ka jong Jesus Christ bat Jesus Christ mentah habneng utrei ya kani ka kam lengdo ka basisya kum orang ba lengdo basisya Hebrew kelanong kebanyaw kedekat apsan ke Bible ke ongkum ni. Henry uni namar bau yesa bam jukut udan ke jinglong lengdo ke bam kela. Namar kata ularu ban pen im jenai kita kibawan ha ublei dau. Habau im hala kerta ya ke bansai na ke banta jongki. Saisin ngakwa ban ong baka turoi ke banyaw ya ke balaput. Kadai kaya ke bau Jesus Christ kum orang ba lengdo urung ha kajaka kentang tam. Uyasat ialah ki jong Gabriel. Hon, Yohanes uyei ya kaduan, uyei ya ki baro, bat totebro, ba Jesus Christ uniasat hado katakasni, ba unsami nang tay, bat unwan kum usim kisim siya ni kapertay, ban sensya ialah ki jong, ban wan shaw ialah ki jong, bat ban yalam yaki siya kahima ka jong blay, siya jasnam kin syong hangta. Bat kinya sensyar bat ukris hadin ke syajasnem ukris unsa pendap bat unsale ya ki babahatam nagamta ki briu ki jong u jumpa pau kalanom bakat we ki dekat bakan riu ka Bible ko ong bagita ki absangut kita memesan ngalada batai syapang kini ki absangut kita memesan ki basyanga kamat ublay halor ki ket jongki kiladam da pelup bat kile mededam ya ublay ki dekat ka bakatnyo Kidaong ya ingu yami kotrai uba ublei badon bor boro ubalong bat ubala julong naba mela shimti yala kabor kabakra bat mela sensyar totip ba Jesus Christ onsa sensyar junom la junom yag ni kapertay kabangisyong ha kawigasngi nginantang usim bautaw long usim kisim utrai Jesu unong penem nususpa ujang ajapi Tuai bo blay on kurku ye pi iway puway na kamta kabrom jong blay. Amen. Ngingay skem bagi khubor kilong kibasyay. Tuai ba ublay on kurku ye pi baro. Sngub ha banyay bud diyan ni khubor na kanika channel. Sngub ha ru ban subscribe kendang ba finyo ya ki notification negi jing pentim. Nada fidan kino jing kili sngub ha ban text ha ki comment section. Nakabenta kaburam ublay. Amen.